Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi. Minwan Ramangi hakerdog ying jongpi. U sordar kesnong sangshong uba Ambrose marwen ulami syakmat ban Kyrshan pura ya ke kong Angela Rngad kabalami syakmat ban Dawa ya ke sorkar ban Siew depno ya ke baha baki Nongbylla sngi kibadai ban yo kumbala kular da ke sorkar jela leng baka jingwan linshap ke kelam jingpang COVID-19. Uba Ambrose marwen haba keren bat ka Batesi TV haga arpu kundai teri gubnai naitung arajar arpu wei. Uli yatho banaka shnong sangshong ru kidon hado shispa hanyongut ki Nongbylla sngi kibala deb ban apply bat napedeng kini tangkat to kat nengut kibarang yo hanyospa tengka bat kibabun kimpat yo AA. Uba Ambrose ula bo jingkeli ru ya ke sorkar jela halor ke jingbo pulit pahara hatam yo motor kat baha kaput pat lami tang ki jingya kajia bat ki jingya snam. Kisnam ke bala late no nadu snam arajar arpo haswa ke sorkar ke penjari ya ke lockdown nadu ke arplay direct march arajar arpo Yoi bak sorkar lima kilat patai kubor berkum juru nagleng ke sorkar jela kelap penmi ya ke jingpen bena hakabide bat ki Nongbylla sngi ban nagleng sorkar kan ai ki jingyaram hakabide ki Nongbylla sngi kito ki baladap ban register bat ke level department Henry hadin kat tu kat nisni Nagleng ke sorkar kala jinsur biang stasiun ban aila biang iki paiba nong sunong jong kecela ki bompat sumna register bat ke level department bat kala hukum ya paro ki nong elam sinong pakin simkia ban pin register nak benta ki tu ki bompat register hakbide bat katna level department tenagleng ke jongi kum ki nong elam sinong ru hakatu kopor ngimsim na siyong klikti ngiyale sitom hakbide ibat kani kapenta ban nagaleng kujonga kum unong yalam sinong ngala khot ngala wer ya paro kinong siyong sinong kinong belasngi lakalong hakanu kunu kerukom bakin mi syakmat ban wan ban ai ke kerdeng ke jongki ban nagaleng kujongi ngila pun hakbide bat katna level department ban ngila sinaru ik format lingba ki kailan jong ke level department ban ngila submit ru siapo katna level department lingba ke excel ti Henry ka basmusi banya thu hangni kalong ba hadin bangila dab ban le ikani ka benda hadu menta ka kenti la sisnam sitang kidon kinong song sinong badai hak ban yo ya kani ka baha kimsim na yo bat ngasngut nat ban yo ibing stasiun hakum gani ka por ka baki paiba ki mat ik jing ladon lam ki ban mi syakman ban yaket ya ba ban yatunrong lam ya kani ka jing ni yo i ban ngimla ban lan hakbide bat ikong Angela Rngad ila mi syakman ban leksyam hakmat jong sekretariat nakabenta kitu kidok kirangli kinongbylla sngi kabadai hak banyo ya ka ai kabakaku ka sorkar kala kula namarngi yo I hakisnam gibla leitno naka laispa khandai pho khandai gror kabaka sorkar kala pundot hakabidei ban yakhun bat uni khunyang jingpang corona virus lani COVID-19 ngiyo I basan pho ar gror tam kala dei hakabidei bat katna level department Henry smosi pat banya thu badang don bun kinong syong syong jong ke jela hi baro ko wei kim bompat sumla yo ya kani ka bha ka ba ka sorkar kami kalamang tinakaliang ke jonga hukum kani ka por kom unang yalam syong ubo judon benta bani ket ya ba hakabi dei bat ki jing ki ba ki pai ba ki kendu ngasngo bakla dei ka por sa sien biang ban mi syakmat ban ai ke Kyrshan ke barat ba ya ikong Angela Rngad ibla mi syakmat ban Dawa ya ke hok jong ki pai ba kumdu ke sorkar kan pendap no lani kan Siew no
hakbide bat kani ka benta naman ngimla banlan nagaleng ku jongiru ngimsimla syong klikti hadin baka kong Angela Rngad kalau wat ling baka RTI bat kala lap baki don ketu ni ki nong yo benta hakbide baka ni ka benta ki bompat yo ki don ru ki bala yo naka 8,000 sispa ki don bayo nyuspa bat ki don ru ki bala yo khasospa bat ki don ru ki bom sim la penrong ai ru bat hakbide bat ki tu ki bha nak san hajar ki don ki paranong sung sunong be ek jongi khamtam ki nong belas ni kim sim la yo nagaleng ku jongi ru hakum gani ka por ngila simkhia bat ngila wat bat ngila keli na ki try ki badi hok banyo ki nong sung sunong clear tu baki don ki bom pat sim la yo bat ki don ru ki bala yo tang news pa tingka nagani ka dal nagaleng ku jonga ngasngo hakum gani ka por ka baki pai ba ki mat bingi ka jing ha ka jingwan biang jong uni ukhnyan jingpang ha ka kala ka ba ngasngo ban kendu ya ka sorga bakala dei ka por ya ka ban kan simkhia bang sasisin ha ka bidei ba kani ka benta ban plait no ha ka bidei pat ka bha jong ki badok ki barangli ki Nongbylla ni tinakaleng ka jonga sasisin biang nga ai ka Kyrshan ka pura ikong Angela Rngad ba nang ni sakman nang long rang ba nang Tracy Tom hakabide bat ki bha ki ba ki pai ba ki di ho ti hakum kani ka por nakaleng ka jongi kum kinang elam sinong ni kwa ban pin i ki e ki jingsisha ki bangi nakaleng kinang elam sinong ngila try bat ni ban pendap hakabide bat kani ka benta ni don ni kani ka format ka ban nakaleng ka level department ka ai ka la bangi hab ban borenti yakini ke format bat nila pendap ru iki nong syong shnong hakbide bat kini ke benta bat hakbide ba ke shnong ko jongi ni don hadu shispa nyungon resnosi pat napdeng jongki ki don pat ki bom shimla rong bat ki bom shimla yo hakbide bat kani ke bah tesasisen biang nakaleng ko jonga hakum kani ke por na kendu ki minister ki babat hakbide berkani ke tanat level bakini kendu hakbide berki officer jong ke level sasisin biang kenang ba kila ban pendap no ban penpoi hok ya kani ka bha ke baki pai ba ki dei hok ban yo bat hakaju ko po haswa bangan penkut no ya kani ngasngo nagaleng ko jonga biang kum unang elam chinong ngasngo ban bo jingli ya ka sorga habangi phai siki border area naru ki por ke bala late no nagawe ke jingjia sya ka wei pat ngimla ban supai nala ki jongki khma henry ka basngolsi ngiu i balingba ka jingjia halampi ki breu kila du no yaki mensim ka bakodor tingiu iru hagini ki singi ki berang sudap no ka jingjia ka jingsha thombor jongki pat jong ka jala ka jongi haki border area hi barok ka wei tenakaleng ka jonga ngasngo ban kendu ya ka sorga bat kamdon jimut ai ruam ban bo yaki pulet lani ki CRPF hapo thamu motor ban pensmit pentiang penban yaki paitba jong ka jala mar mekhlaya namar ka them yo motor lani ka tham molong kade ka weni ki kat khayi ki ba hedu nres ngothu snau thamula ban yathu hangni habangi boy pat hakatu ka jaga niyo i baka them motor kala don deki security nakabanta ka jaga ka jongki man niyo iru baki tokinong syongsnong ki badon hakatu ka jaga ki em sadhu sadha tenakaleng ka jonga nga kentu ka sorga bakala dei ka por baka sorga kan simkhia haka jaga bakan bu yakini ki police haki jaga pedang jong ka jela kala dei ban bu yakini ki police department lani ki opus lani ki CRPF syaki border area knang bangila ban telakam ban wanra biang sasisin
ya ka song suk song singain haki time border area hi baro ko bai